Haka tarik Nailar, lightly ki shnat ka Khasi Students Union bakynthup ya ka KSU Lawbah Border Area Circle, KSU Balat Border Area Circle, bat ka KSU Sawsymper Circle. Kila pynlong da ka jingpakhang ya ki Ophis Sorkar Mawsynram C&RD Block, ban kyntiew kyrdan ya ka nika block sya ka civil subdivision. Hakani ka sngi baroh ki Ophis Sorkar kila Khang naduh ka office jong BDO, PHE Department, Forest Department, PWD Roads, ICD, FEDCO, Post Office, bat kiwei ki office ki hapoh ka Mawsynram C&RD Block. Nakaliang kinong yalam ke KSU kira ay kuble ya baroh ki ba bat kamtam ya kinong tre office ki balakershan ya kani ka Jingdawa jong ki. Kila kentu bat ya were kinong yalam shnong, hima, raj, bat ki ba shenrang bat kentei. Banya sno oktilang ha kani ka Jingdawa na kabenta ka roy kapa jong ki ba kani ka than baroh ka wei. Lapan bena bahaka atpun rio tarik Nailar haka por khat wei shiteng menstep en pynlong jingelang Dorbar Hall Mawsynram Dongrum ban penklan shushu ya kani ka Jingdawa Civil Subdivision. Treikam pura ka pakhang office mentakasngi ka tarik naibapra arjar apsaw hapoh Mawsynram C&RD Block balakhat dakilai tylli shnat treikam jong ka KSU kata ka KSU Lawbah Border Area Circle, ka KSU Balat Border Area Circle, bat ka KSU Sawsymper Circle. Te halor ke jing let jurip jong kidukhat jong kasai nilalap ba baroh ki office treikam jong ka Sorkar kata kynthup naduh ka office jong PDO, ka office PHE, ka office PWD, ka office jong ka Forest, ka Post Office, bat ka FEDCO, bat kiwei de. Nilalap ba kila Khang kyrdan lot. Te nakaliang jong ni ngisno ban ai kublai ya baroh ki ba kerpang ya kinong tre Sorkar ki balai sno ktilang hakani ke Jingdawa jong ni ya ka Sorkar ban kyntiew kyrdan no ya ka Mawsynram C&RD Block sya ka Mawsynram Civil Subdivision. Te kane ka PHE ba ke Jingdawa jong ni ki lightly ki circle kalong ka basong nia ba haka atpun rio tarik mentau penai hakapor khatwei shiteng kan sadon biang kajing kenduk lang jengi ki lightly ki circle bat kinong yalam shnong jong baroh shnong ki hapoh Mawsynram C&RD Block bani peliu ni banyatai halor kani ka Jingdawa jong ni sai ni ki lightly ki circle ni dawa jo di ka Sorkar ba kadai ban sngap ya kani ka Jingdawa ka jongi ka badai ka Jingdawa jong ba ban kyntiew kyrdan no ya ka Mawsynram C&RD Block sya ka Civil Subdivision.